Sembut Menteri Rangba Kajela ba Prostituten Song habai keren halor kami kalaya Luk Ayuk ulaong katkum kaak bat ki rules ki ba sorkar kalamanjur kalong bahakis nam baladep ke sorkar kasngudon kam mentungno ya ka Luk Ayuk bat kandai katkum ki kendon jong ka an ada don ki officer ki bedang trai kalong ka babiang hanroi hak tu kisnam ki officer ki duna na kata kadau ke sorkar kamban sei bentung da ki officer ki bala shong thai bat menta ki don ki officer ki babiang jong ke jela bat ke sorkar kalapa ya ka kerteng jong ki bat dei usong kenor u budget ya ki khot jong kani ka kenhon ulong ru ba katkum ka an ke sorkar kamla bentuk lari ke jing trai kam jong ka Luk Ayuk bat ya ki khot jong karu dei usong kenor u budget ya ki kerteng ki bak sorkar kapa susu sembut Menteri Rangba ulong baki don ki pen sngau thu bakla bat pen longkum kamat jong ki paj ba ula ban rabru da ka baong ba ha ki ba sngau thu kam don ni ei kani ki jing ki hanrei kini ki breu ki mot ban pen sngau thu bakla ya ki paj ba ki bom sngau thu ula ban rab da ka baong ba ki paj ba ki dei ban sngau thu ba kani ki jing sha weng jong ki laingut ki khot jong ka Meghalaya Luk Ayuk kam dei ka issue ai kam dei ka issue ai ro ban wan sa surok bat ban persya ya kaพี่กัดกุมกะอักจองกาเมฆลาลูกเกตาอักลังกัดบัตร rules กะบากะสรการกะลา approve นั่นดูกะตุกัสเนมกะบามี pass มี approve อย่างนี้นะครับกะลงบาลาลงสักกุมนุรุยกินน้องเตรคำตั้มกิตุกิปูสกิบะคำรถกำนี่ฮะบันบูดทิศกัดกุมkaidan soka rules bat ki kaidan soka ak bat ka jing batai syai nakaliang joka ak kalong baik kumni lada preferably lada don di saving officers ki ba qualify nomor hang turu la ai la specify ya ka qualification jong ki tuki officers saving ni retire te Hakito ki snem ki lalay no ngim don ki briu ki ba nagi saving officers ni don ki jiksot longkas ni don ki jing duna ki officers nangta ki ba qualify ka to lain tingi bansi ban shimi ki retard tin rei hadin bang la pek la bichar ba menta ni la don ki saving officers pi ki jinga per ko lokadi la de pikran ji ki retard but ya kine ki saving officers ki saving officers kamut ka accountability jongki ka khambul ban ya kirita tinna kata daw ko maong pi yakane ngile ru mdei ba ong bale mangi direct na sarkar nakaliang jong usong kunor Luk Ayuk taru abangi pa e kalis de ba ubedeu bajin namang ngim interfere kat kum ka ngimla anak sarkar ben interfere namang hapat bot tik kat kum ka ai tinna kata daw kasyong pada ha usong knor u budget ni pa de panel of name u bisyangu den nang ta u recommend te kata kade ka kam ka bangi ngile nak leng sarkar te ka banga ngalngo kolong badon kiba sutu bakla lai hujat lai proskit ka pelong penban ba kanik issue kolong penban kum ka public issue ya ki bas kum thu nga ong pi kane kam don ki issue ye do rei lese ki mut ban mislead ya ki bom su thu ko pri te kala ban long ba ki sngo lese ka balek sarkar ko ba rei nga kren dak wasai bat ni laju pen syairu ba kane kam dei kan non issue non issue ai rem hakaba ba pinya wan shasrok la de ba pinya hala la de ba pin lek ban ya sha thangan la de ban lek de ka demonstration kan ngatai